Kublai ye phi baro ki perlok be ej bat khamtam ye phi ki ber request ya kan ke jing tukhana japang kelang beru semper mentang wan ra phi na ki artli ki telong jong kan ke jing tukhana bat nga kerpat ye phi bat ka dai ru ka kamram jong phi ba phin ya thu yanga na kano na ki ni telong ba phi ju yos ngau japang kan ke jing tukhana nga kwa bani i ya kata hapo ka comments box mentang ne poino sha kan ke jing tukhana ulum semper udon japang mingi nakashnong kemawan kabahapo kahima usem maharam ulong tang marwei hi ulum ubajrong ha kawai kapenta udon japang kemon habayat nalat mausiang shamausenram namar bu ulong tang marwei barba u khampaji nakilum basaudong kata kapenta upau iternat shibun na jngai omdan ding omdan sit halor jong u kidon katno kene ki breu nakitu kithan ki badang mane ya u kum uwe na ki basa jongki ki julet nya u parabor laru ban kio halor jom u nakaliang ka basipang syatay ulum kelang pat udon ha kahima usem nong klau bat syapang kadiang nakalenti ke bana katsau pra syamonai ulong lajan baro uwe ulum tang da umau suda bat udon hapdeng ki weipat kilum ki badan saudong jom u kidon artli ki mau kiba penlong yu ne kata umau khun bat kakmi henre haba pej na jngai pat kilong tangkum kawai la ban kiu halor jong uru kibruna kitu kithan ki julet nya hauni urang kau borobor kalong ke baskau tenat shibun banyang na ki semper jong kini kilum kal ka pengat bat ke behir man laki por hak ler jongki penban ndala kem yong ren kim long shu ki jaka ke baskau tenat ban syang marwei kadon ke jing sngo kenja bat ke jing sngo ping ka bapher hakini ki jaka tang shus dang dum menba ka perthei kadang dum ki kthau men jungi ki lejmane ye kini ki lelum lewa ki baker sodong jongki ki jaka ki bakhami tenat ki be phla ni ishir khai ki long ki blei bat kit ken jongki ki em habdeng kamariang bat ki yu iya ka jing krau jong unong thau unong penong jongki bat ha ka jingej sngur ki mane bat ki shepting yu blei lengba kini ki ki baki ki yu i ki sngaw yu u bo ulong kum us em bat unong bishar nrei om kum ukba jongki hadu mentamane ki dang don bon ki ba shepting ya ki rengkeu ki ba sabat ki ngej balada le chei thala ne le thala ya ki law kon tang bat ki jaka shong jongki kin pen shitom pen pang ya ki ba bun ja te menta perlok hadin bangilas ngau thu khandiat shepang usum per bat ulum kelang tung ne poino shekini ki telong jong ka jing tu khana shepang kine ka telong ka baning kong kong kumne menshwa ki ong kelang berusum per ki long shipara ukelang ulalong ba khams new mensim bat uba dom riang shibun ujumi bunsen nalaying bat ulet syakari ki khan ardoloy ban penjenjar ya ukhun uhajar ule senteng uni ule senteng ru uba phoi bat uba thutchen uru uwan ban penpangri ya ukhun uhajar ukelang parabor hakari kilai bos kini kiring keu kim juya suk kat habak ya kendu haneng harum kielet ma parabor kumta hadu mentau kelang ujule cepang senteng nasab ngi shamingi baduju penjot baduju pendu ya ki yeng ki sem ki breu bat kum juru ulai senteng uwan ban penpangri ya ki breu barabor syaki hima khasi ki basya sepni hagawe kesngi kelang bersemper kile kawang telong reu hadam kai shipara kumno kelang ula syukhi bitar kensan buk barula kawang yu semper du stong nang ta kiles dang benya tikti bat ya kawang stong boro shisngi kumta nakakam kai kila poi kam shisha bat kimman ya jemshu kadno ro kadu ukelang ndaula pang bat ula sngaw yamram ula telun no yalade naduk mawan syaduk hatsau pra kumta ula haplut ke kendeu nakamet jong badula lendum sa hadumta hakjat jong usemper pat laong ba kidak ya klong stong jongki kidang don hadumta mene bad ujaut ba kawang usemper yau kelang udang sa sembai hadumta kini kipor nalor ulo mau keneng ubadan hakalenti bandai naso yong chakenshi la banyu i bahaya kini kilum baro artli we shakamon bar we pat shakadiang
Kamau keneng kalong kalenti jong slab bat kala air ka bajur shibon ha kapor liur. Henry kalong ka jaka ka ba pengat bat ka ba itanat shibon ha kapor senrai bat kalong ka we neki jaka ba sawang hari kasi. Day kani ka jaka ru ki ong ba kata ka yau ka ba donam ka yau lai pemrat lani ka yau luri lura kalalong mendai. Udan we mau siang haru lenti ubadon kidak din jad jong ki lai pemrat paro. Kador jong katungto balat he pasya daki lai pemrat na kisang jong upngem utaulang ki lai peuksau hapertei kadang pau bha hado mentang. Namar bajur uslap bat balas lem kidin merat kim da pau bha syu bat hajan kane kadon kawei katwei kabapla ya kabalakot kawei kham pliang. Kani ka deke jingi tu khana yak bangi laban shem na kani ka tulong ka baning kong hanrei ladang ini pai pat sya ka tulong ka ba ar yak ba ngi laban shem na ka kot ki khana tang ubarem kani ka jingi tu khana ko ong kumne mendai kulong kuma ala ong ba kini kilum baro arteli ka taulum kelang berulum semper kia don marjan kilong kilum ki basyong ki play ki teken long bahak wei kapor uni ulei kelang ula kwaban pen i ulei semper ba ulong ma u ba kham kraubor ban u henry uni ulei semper ru kwaban pen hapo ya lade hak marjung kelang kumta uni ru ula pen i ba ma u ulong ba kham krau ban u kelang kani ka jingi kani buram jongki bandu bio ya kata kanam ke buram kating buram suram na ukun benreu ha ka kenya ka kriam ha ka dem kengu kala poi shadu ka jingi kajia bar ka jingi le ka bajur kini ar loong bagila penlong ya ka jingi le ka bajur hangta dak bayat her ka wang kti wei pat hadu balali ko pom bat balawin ka peneng ka kendau ka perthai ka mariang lawan sama manu ban penyasuk yaki shulong leno ei penban kini ke man ban pendam iwei ha pedeng kat kata ka jingi le ukelang ulas ngotho ya ka jing klan bor ka jung semper penban ban ya ka baja burom te ulas slide lungkhoi jela de uda klong rude ya ka ka kendau baro ka badon bat ula kawang stet usemper hadu ba usemper la show ban lei nda kini kilele sia kumne shipor arpor usemper snodon pertheshu ula phet yapno nangta rula le chejan ka wei ka shnong kamawan hamaram hangta ula shong hadu kini kisni bat ka mejung u ka da prenjan de ki thme ki denmong ki balong ki thleu ki kro pungnung u kelang pat ula sa hi hangta haju hajan shnong maunai na du ka kapor bat uda yang pan archadem hangta namar ka jing snow sarong ya ka jing job jung u ba ula la pendam khop yo semper nadu kata kapor hadu kini kisni loong baya kini kilum baro ar lakhot ulum semper kemawan bar ulum mau siang kelang perlok beik kumbang loong ipindu mene ka eka telong ka bapila yos ngauteng naki kepatemen ke jong pi ya thu ya kata hapo comments box wat let ruban like ya kanika video tan nang ini syampat kublai syajarmu